Komisi benta ban kan mau buram ya kan lingku sngi khau Jawaharlal Nehru, Menteri rang bakdo berim geri India, kemangkat yang Makdo Secondary School, kepadan Umpohwin Ribhoi District, haka khat lai tergunai wing arhaja arpusan, kala rakhi lupa ya ka sngi buram ki Khynnah red lani, ke Children's Day, kepada ban long haka khat sau tergunai wing arhaja arpusan. Ya kadi kejing rakhi lawan bani simbenta the Working President Kyrwoh Youth Federation RBYF uba liandar nongsli kumukongsan haringkat kejing ran lang principal jongate skul uba polos tem makdo kinohikai ki Khynnah puli nalor kiwei pan. Lepen ipo ipeng ya kani kejing rakhi da kijing Shad nalor kijing tem na kinohikai jongate skul banakaliang ki Khynnah skul kilai risa Maria kiyo Nongïalam ka RBYF ban Shad haransan kum kejing Pynkmen ya ki Khynnah. Haba ajing kran hagani ke alang uba liandar ula banjor halor ke jing don kam jong ke jing nang jing start hakaban sandor ya ke emlang sa lang ka bakhambha nalor kata ula penslor ya ki Khynnah skul ban treshitam ban bat ya ke jing long renti bat ban pen I ya ke jing buram bat ban ko ngu sneng ya ki Nongïkai bat ya ki balasan larang ba. Ya ka kali phila banthit ya ka ying phila bansina ya ki tiar kitar phila ban yolut phidan ka spakabo Henry banthit ya ka jinang ji stat kan mau ki hab ka barit phimla banthit klem ka jin tresitom dei kaspa kanam ka bakrau tam ha perthai ka ktin dei tang ka hok bat ka jin jisha ka bakrau tam ha ka perthai ngakwa bakini gi Khynnah dakila he kinwan ra ya ka hok bat ka jinisha na ka banta ba phinlong ki Nongïalam ha ki weipat ki banta ki ba fair kanuksa u Abraham Lincoln u dei wei tip mati view Abraham Lincoln u dei u 16 president jong ka Amerika u dei u baduk utrai sitam ongka kmi u hadin ba bam chamin ongka kmi u kon kaye kwa me banlong hadin la sai sisni ka jubab jong u Abraham Lincoln uong ngakwa banganlong presiden sisin kasngi jong ka Amerika ka kmi ka ong em kun ka bamla banlong namar ngidok ngijencar Chano kapisa katangka kat u presiden jong ka United States of America kamla panlong ong sikenten may ngindu ayo play ngin system but one day I will be the president of America but lalong sisa uday u presiden u bakhan reu jong ka America kaju kabanta baro bafi ki khamtam ki class 8 class 9 class 10 phile bendon katham lada phimdon katham Poi revisi nasional pihak ban strestam pihak ban don katang krang pinyo ya kajin job ha kajin im jongpi long barabar kumpong u bakaprang ne burom ya kinong hikai burom ya ki bahalor burom ya ki bahing hasam knang ba pinlong ki Nongïalam pinlong ki bestat la sai sisngi Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakhambha ka jing im bakhambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya